Kubor nakaslem jong unongsan hima. Katanat horticulture jong ka jilla kalapanlong ya ka World Bee Day arajar arpho ar ha All Saints Hall hak arpho tarik ujemang arhajar arpho ar bara kani gasngi layo don bun ginongwan shimbenta ban pen iya ka rukom ri ya kingam bat ka jing pen mi ngap ha ka jilla Meghalaya layo ru ya ka jing hikai bat ki jing batai shipang ka rukom ri ya kingam ha ka jilla na kaliang uwe ni ginong ringap lane Master Beekeeper ubana Riboy District ula ong bakibrio ki ban tip baka ngap ka de ka bami na kamaryang ti komta ngi de ban ri ban sumar baha bat ban iet ya ka may maryang shu ula ong ba hajala Meghalaya ki ngap ki ba ki penhe pensan ki de ki ngap lum ki ba ki khot kerteng Apis serena indica bat ka ngap ka bami na kini ki ngap ka long ka ba khamrem dor bat ka ba bha Habayo banya keren batu Managing Director jongka Center of Learning Knowledge and Services UVJ Bersat long baka koks kalapan mi bat penyat shibun kijing pen mi ha kalyang kangam kisabon ushen rai lakadong ki musla bat kiwe bat kini baro kide ba klem kle lani ai kinu kijat dawai